Roy try. Roy try. Roy try. Roy try. Roy try. Roy try. Mana ay si tapi try. Thì ai ngủ yêu lấy nakabentar kini kapol kapordor, amen. Bat sa sit pag at yang snow high sa baro hat ng board right. Thì ông mình xin yo begin xem tên pa. Mình xin yo ilayo kanya kren kikin chin kijong Chris tementapan kajingkular ya iba sumar ya kakien kijong amen. Kasumar kakien kijong ublay lani kakien kijong Jisu ini pen. Ayu ka Bible kayat hu yang ini minyo ayu kaba. Ni sumar kakien kijong ublay kadon kajingkular amen. Kajingkular jo ki priyo ani thu ipi bon sien bon ki ba syukular tang kaktin kakampat gaklem orlong hanrei don hi ki priyo ki ba khong shisha yo blay ki ba de shisha ki kristan ki ba shisha ha ba ki kular ki kindam lende ki yo ban pendam kamut kin nam nang ban thia bandam ki kwa hi ban pendam wei ba ki la kular hanrei ki ba bon hi ngalayo i kaktin ki kular da kumwei ka kam talong da kumwei hanrei u blay jong i hi sin ba ula kular u pendam ru aman Ting ulang ulang kan ini Ibreu ngap long wahala. Ting kaksin kejong ublay kalau ublay jongi ulang kular ban ai ya kita kiba ko ngu kaksin kejong ublay ya kita kiba sumar ya ko hukum kejong ublay. Tene pe kato katne tang kini kalau long hi kejing kudan sipon kejing kular henrei nganam ai don ngan ai kato katne pinyo jingwon. Bagi ni pek na Yohanes ni Yohanes Gospel Yohanes kalau nong kapapra kalau kot kebasan kuai Yohanes pra san kuai shisha maaf ingat shisha nga ong happy lada uno ruun sumar ya keksin jonga onom yo I ya kajing yap lano ru amen. Kajing kular bangin om yo iya kajing yap lano ru kamut bangin om yak syu hakan ni kedua kamut nginom yak syu anda ngilakut kajing yak nanti jongi hakan ni kepertai kamut ngin dangila in yak nang ni hakadok ngin em hakan mesin ngin poi syabeneng amen hanrei don kini gibom pada syempang hadu kata-kata kidon kini kiba mi mentah bandai rung hai kiyeng jeng kibreu ki ong ada dengan rung balang no bat ngi phenam yak shu kata te la bakla men hakado ngi hab hi ban yak don hi upom yak ru ye tatangi mlaban ong te khamtam hakaya ka jongi le te kiba bon kamot kiba nom yak mar balai ka jaga jingrong no te henrei lada kam pajja ka jingrong no kamot ngi hab hi ban yak tambat don pan hiru ngi la yi ki bom yak kumbaja ya u Elijah la susha rong em lani ngi yo I ya u inok kamut lasu syarong em tehenrek kata kapdei te ya baro kompa kata kabalang kali hikai balada pirung habalong jungi onon tan we ruban yap kata te kamut labakla tingin te ken bangin sunget biet nginte ban pendan kambak laru ya kaksen kejong ublay hokai kaksen kejong ublay ko ong lada pisumar pinom yo I ka jingyap te kamut ka jingyap kapa nginom yap ka ngini em rengkat ban ublay shalan dalaman bat om tam kata ublay jongi ude ublay jong kiba em om de ublay jong kiba yap te nomor ublay jongi ude ublay jong kiba em udon hapneng bat kabaneng isngut ko kadang jing sok jing kman dan jing fang dan jing tong dan jing jinjar te kini kiba sumari ka tin te jong ublay na do na prothei na mar baki in ka mensim kani ka jing kulari kani ka ban om yap kamut ngin om yap te ha ka bakin jado Namar kini kiba sumari kaktin ke jong ublay ngani thu ipis nga bahang sakali jingkeli shibet kini kiba sumari kaktin ke jong ublay ki im ka mensim haba ki im kamut kim yap re ka jinglong mensim haba kim yap ka jinglong mensim kamut kisuk bah amen te don ki priyo kila long perstan kadok jong ki kadang im tama ka mensim pak kala yap balik yap bakim sumari kaktin jong ublay kaktin ke jong ublay ko kanlay katu lada pilale ya kabaka per ya kabaka chin jong le ka kan persya kabu piyak kan ke jinglong mesin te hisin ba yak ka jinglong mesin kabut
haja ka ba pinmat ya kata ka beneng ka ba boleh jadi udan ha beneng pinmat no ka dujok ka ba kinja mensim nadu nang ni na kendau amen so to sekabat nadu nang ni na kendau pinmat ka dujok ka ba kinja mensim tikini ki ba boleh pulak ban ai ka jingim ka ba ka mensim jong pi kanam yap lanu ru ku mene example de nadu dang step la dua be try ngam le pop re ngam kwa re ban le pop no mila le bahai ngasipun tengah ngodak pram ye be ngak kwa ita ba dim ka jingim boh Tre, dah sebab mentara arti yo nombor slap bed, te nombor pas slap bed, te ni kelam mi sabar, te umok hiu nengen, kila ya rak ken kibaya dan kaman ya rak, te kilawan ai dah wahat yo, te henry ngarung siapa orang, try lah dah cak umok hiu rungan nom dom dengan tiap doi kat no ehi, lai sepasan ho saus pakin kala yo, dengan sugli dah kajengin, te dah yo ru ya ru itu try dah yo ru, am lele dengan nom dom re, henry ai mo yo try. Tang sibet pat la phali wat iki na kila yo shatesha chaite kam shatesha jingan na ye khandia stage po badon ki sanyu me ye kum to thai te kila ile wat kila yo malam de ai mo yo try kabut para ni sumar ne kak tin jong play wat nom long ki babita long ki bajem nun la de te bandam oh ki anang ta wan shim baniwan pan hare bale pat ki wan ai la le pop te hanre habangi nang pat ban sumari kak tin ke jong play kamut ba haba kibru kile baklaru kamut ni kla ban map no ni lat em man yaw te shi sien bangi em ka jingo man siem ni ma ikap neng ong ni pi ma ikap neng pi ma ik jing sok pi ma ik jing pen te ka neng ka basal ndat le ni la de yo rupa namar bale namar bangi la sumar te hanre ka ba kam enjoy ngan ong ni pi ka de ken shabeneng hare ong te ka ba kam enjoy ta shabeneng lada hang ni ha perthai pi mat beneng kata ka ba kham enjoy namar kidan kibri kiba ki khalam chakri bahar ne po perthai dai ki khalam imra ka jim ka ba enjoy kata te hre namar badon manu ba yasat last moment ki yo ya ka jim pedem dai te ki yo ki poi beneng te ki yo ma tai ka beneng ka ba shatai hang ni pon ki yo ma beneng namar pi i don kibri kiba last moment ki kelak mo ting tang shi de yo shi benai ki yo hi ka beneng namar ki dang yo kelak dong kelak bamot hanre lada pi yo beneng ngado nang ni te snopang em ka perthai ka yo ya ni kita hi enjoy oh ka perthai ko oh ha perthai ba jinjar hanre kita pat ki bale ka jin ka jong ble ne mai thoi bi natu nang ne perthai ki lam ha di ka beneng ti ki non tang khendiat kumbangi i tak u joshua baru kala ki ya poisono syakari kanan amen kapan i badan tak khendiat ki ba poi Siya tak ri kanan dan kibri ki ong hani ha perthai ka dak em ha pa jinjar hanre ngam ong ni pi om dei ban ni jinjar ka eden kan ha e dei thu enga kadun cha beneng ne kadun ha perthai te ha perthai kabut ka eden ka dan ayu ha eden ha ba kim pat laptop ka jing sok jing pang room nan jing hitom room nan kim ju khuslai ka bam ka di ru la long rot ki chhur ki chhap na dok shadang dan kam ka e ru shu enjoy de kum ki khalong amen namar dan kam te ban le e ru em te la do no ye ka to ka eden bale namar ba kapop bom sumari ka tin ka chong bale te namar bom sumari ka tin ka chong bale la do no e ka eden te lampa uji supat dak bagi ko ngopat ki hukum ki jong u ni yo piangken ya kata ke eden mentate ho ni ya trei namar ba nado bala lepop adam ublei lo ang bangi hap pan peni ya ko omsep hanre lada ublei dan bat ni ka jing trei jongi ka minot le no amen lawan jing pang jing hitam lalut pot nyim long henre habani yo yang padi kini ke eden ba menta dangi trei ke ru ni man bah bat ni dap tang da ka jing kemen sudah namar kata Hawaii tai wi kong i laya lap palat ya kata jin jar i ong hani ha perthai ta dale le ru em judan baso ngate nga ong to sanang jin jar ma phi ma wei ngate nga so nga sanang ma jin jar ma phi to mar wei ngate nga so nama bele nama ngal de ya lenti ngalayat ka ong ka ting ngalayat ka jin sakren ben ngalayat ka jin pang ka jin hitam ngalayat lakut om dei ba ngin cukut beta ha jin jar ten tete ki priyo ki perkhat ba ka jin jin Kibriyo kajing krustan kajing yang nanti upul ngin kot tang ha kajing jinjar hare te ko enga haba kiyo i yo Joseph bala sha de mrau hatu jinjar klem jinjar hatu upang u klem pang balai nama bu ulong briyo bajem nur usumari kajing jong lei la sha de mrau yo
upah yang Potifar ulah penlong bahakle katu kalak kalamut ban pen hap hakata kapop ba ulah lek sniwi ka lasat heb hajiru ulang kerap pen ban dan pet gitu kibriu hang to te nang turu ulang pen malu governor hapo Egypt hatu ujenjar kan jenjar kinong pejidot kidon te hare hang nu jenjar bat dara poi haku tu por ka ba ulah sinsia uklan jenjar ru ulah yo mat beneng te tu por ta ka beneng ka bakin Johnson ta ka jinya nanti ukala ba Joshua ru pi ki poi te na mar ba Moses uklam bat ya ka tin ka jong ublay Moses uklam yo ma ta ka beneng te dan si pon ki breu ki jong ublay ki bala ya lap ki bala kelapa ya kiba pon ki hajar ki lak ki pute ndre ya de game sham la yo ban ma ya ka rikanan kumba Moses ruklem yo pi ina ruklem yo ude upri uba kraw ha ka bible bayat ko sham pang Moses namar kata bakalum jinta Moses ki helen lap bakin lap ki la ya mandi kini kiba meniru koinam jin bakin da ya lap ya kalum jinta jo Moses kin jin da mani namar ba Moses udah bawa rai ke hukum. Moses udah bawa syemar kemat problem. Hoi, lah udah bawa ibet markemat kuni hre. Deh Moses udah ya keren uyo snow uyo sur uyo iya kondom jak jomble. Ubala syong haulum hadok katno. Haulum bakentang jomble. Pikir mau deh. Deh rekat uta uklem yo. Ban mat yang tak beneng nado name kino. Tegi pon kino ya lap ki ombe. Dah le ro e om dan jinjinjar ni perteng deh kata la bakla. Pikir mau Daniel. Bau le e kaman jomble. Hatu kising kilala bandai ayo. Hatu ki parlok jongbu habala thep hading hatu ki ing. Ki klaning. Teng mau e piki doro ki mat beneng no boleh. Kim sani ara penyap ruhan re kading kadan bore ki. Using ulaban bame ki. Hatu kitu kim semat beneng ne kendau. Hatu layat ho bagi lapang jur bagi layayam kidan kibrio jomble ha ko ka bible kilapang kisaya dan kidan kibrio jomble la syuyat ho bet ba kilayap kumyo sang wal ha lay tho bupang kwen tho bupang lay tho ibala kla layap no ade ka por banyap no layap no andre klemin ho bagi pang bagi shitong dengan ong ye phi ki ba sumari ka jin ka jong ublay la ong bagi nom yakshu kamot kata ka jing bam yakshu kadai ka ba ki lamat ikata ka kata ka jing yap ka ba kenjam sim na do nang ni khandaru kim yakshu na ublay ka pop kam dan bor shu haki namar bon sin ni yap katno sin ha ka shisni ni nang yap ka jing long sin ni yak siap ni kelas ka ba Henry ngan ong yipi yak kapangaju ong barabor yak ba hujan kan ka ba piklentet ka badang de ka pop ka badang thamai te ka ba pimpatet yak katung ngala ong yipi ba ubri unjunyo Henry yak ka pop ka ba phile khnang philatet te ya hem le asa kala ba mo chibet kam katu ka ne be ka pop te namar katu ka pop philapang philashtom te katu ka mo phimpat namat re kata ka bleng ka ba pura namar bleng pimpat mak kurang mar pidang mat hi kata jimpang ka jihitom hre pintak syukla ka bapa ublay ru la penkhia no ta hre ka tu pakarita ka ida jing sneng iberet ha jing long briu ladang impat kot chido kata ka jing janai ublay un sa penlong ini ki bajanai koi kesni kat pengira ya lenti hre don ki balamat kenya kinsat ke beneng don ki bamat 5% don ki bamat 9% don pat ki bamat 6% te ai bangin poi chido kata ka 6% kaba kajing pang kadung dan borshu ha kajing ka jongi namar balada pm hi ka mensi kajing pang kam dan bor api amen namar kajing pang kadun bor tang lada ni lepop kajing pang kadun bor tilada pi sumari ka jing ka jong ublay mau kitu bahar khwat ki pet no shajingai bat ngin om yap lanu ru kini pat ki bong sumari ka jing ka jong ublay ki layak lupa nadu nani na perthei laka dok kampat yap kamen sim kala yap kamen ki jinjar ki maten ya gedujok nado nang ni nak hendawa man namar kata ai bangin long ki ba em ka jinlong men sim da ka bangin perkat senya singi yo blay bangin om le pop balada pim le pop pin makin ya ka bedeng nado nang ni nak hendawa wat junget ba om ba ha perthei pi hak ban ya jinjar ngin jinjar tang ha bangin dang sedang ban yai ka poi ka por ka ba ngin sa sensya Yang sesiapa pembawa Joseph usia kibri parpi ki haban mandem ha tu ko pedi usia amen namar kata
ai ba kanong kumta ai in sinsyar mangi ka jing pang om ba ka jing pang ka sinsyar ni tingting i gibre ba ka tiara krap ki ba kraw ka jing pang ka sinsyar ki hanre ngin yo right ki kita paro ha ki bijak ki jong ni ladai ni long ki ba sumari ka tin ka jong pleman de pe chu ayu ka ba du ka ong ni pe ka jing shong sa unong pentingan ka jing pular ya ka jing shong sa unong pentingan ngini pe yo anis kal nong ka ba khat sao ka khat ka ba khat san khat riu lada phi ya nga to sumari ki hukum jonga ngaru ngan duwai yau pa tiun ai ha phi ya we pat unong pentingan ba un yo yai sa lem ba phi hala karta lada phi sumari ka jing ki jong ublei lakular bah unong pentingan ubadong umen sim bakoi un shong sa hapo jong pi ong no uang ngaru kan duai yo pa kamu uji sute un duai na ta jongi ba un ai unong pentingan umen sim bakoi un shong sa hapo jongi pitip dari thoi pi hibreu ne haba kitip pang duai na ta jongi oh ni ka jing kemen ta pi ki kemen bah oh dah lagi yang ki puram ki sailot kat badan ki ai ka jing tiak ru ka bebas ki badan kan ki bamdan te bapli ki ai kendor rom lele re nama bakim dan henre ki badan ka jing tiak ka kamra ki pen biang bebas ki jing bam ki kwa ban bam ayu ki so ki kwa ban bam ayu ki la pen biang ko bi thui thau shon ma bale banga duwai na bam ta ka jongki ki da puram te ha shu bodor ma phi la phi benta phi ne tum no phi benta phi sumari ka ting ka jong ble uji su te duai na benta jong phi hato him so kamen unya sai na benta ka jong phi uji su unya sai la da nga ka bre unya sai phi kamen do kan lo ba phi te pru bangan yo be juba ma ka to bre ka ni ka duai shisha ka to bre ka ni ka ye shisha ble te ka uji su te ngi la snu tho be ngi la yo rupa haba uji su ya sai ma ble na ka benta jong ye man te like no tang ye ki jing pan ki bengi pan ki balong shabar te shabar kaman ka jong play na mar te ki khlong ki pani ka bom dei ni mai ki me ki bas no tho ki me ki bas ta hawa ki khon ki pani ki chips ki tu ki rompong ki tu ki tu ki bas new ki ai na mar play sa yo appendix mar play sa yo jing pang stem te ublei ru na mar ru ublei bas no tho yang ni ka e ka ba te ni ba ka e ka bom te ni ka e ka ba dei ni ka e ka bom dei ni hawa ni pan ai te henre hawa ni pan pat ye ka ba dei kamud ai te kamud hawa u jisu ulong unong ya sa jongi kamud ni yo bet ken ye jing dan kam ki jongi men nga na mga de ka priyo ka ba ble wi dai nga ro le nga smutan na ta ban sumar gi hukum jong ble tak shu ong hi umlang ka to te nga ya khun bet khat te nga ong hi phi ki jing dan kam ki jonga ki balong krki te kamud la da udai ban shu pen hap na beneng ru pen hap hi kata nga la de lap ya ka bang adan kam hi menta la dangam yo hi re te kamud la ki brio te ki la da ban ni rap inga ublei da de nga la de lap i kata bahapo ka jing thia junga ka don hi kita ka pisah dan bawat menuru kita ka pisah bat kadai ka ublei hi wa inga nga snap be ngadan kam pisah kata ka pisah ka dan jing thia junga wa da dan menuru bo kuat ya ni ka pisah dengan saai hata ka por nampak syakri bahai frah do kata-kata ngadam susang e ngam patip ha te banade komentate kemun ngala kelihi hatu por ngasu dengan pisah ha kata pisah ka sudan la kadan te ngala syu ah hamat sim lada dan makeli ngan ai lada dan makeli te kemun kade ka boleh hiu ai nga te klam dan makeli ka pisah ka dan be hapo jing thia junga ba juk ham dan hi ba rum ha kata ka bangat thia manga machua kan dan saksi ni mai te kabot hai to ipori ba pidan kam boleh ai pitet habai ni dang long ki riu pop habai ni dang sus dang e yung turai hre habai ni dan kam kerki em kadon ka por boleh ai te aka por pidang de persya yu play henry u play persya e pi ban le ran cuma dor pi la no play la pular ya kita di basu mari ka tin ke jong play on ai ne te kabot hato no ai ki jing dan ka kerki jong pi on ai ken hap ding jing jar jing kuslai why mun sim ba khoi bela no ban pentingan ni pi pentingan on dei bo shu pentingan na ka tin pentingan ki kam amen tanda ka tin ki beri pentingan hot 10% se la pentingan like 10% la pentingan
Hanrei hispa persente ngam tharai bentengan ikong sebentai tangan bah ngadon ke jingba bangan ai pi ong ni ngat ngan ong ni to le kum no ken mo to shudwai pin kedang pi tharai pi kedang hi man shu bentengan ada ngam ai tu ke belum sim ba khoi ro bang bentengan om shu bentengan tang dak tin yo pi perkhat bentengan tang dak tin em bidon ki benta ki ba bentengan tang dak tin la dak kadai kaji hito men sim dan gaji hitam dok kabangi hap ani rap dak dok ru dak kami hap ani rap nama ting ting ibreu ki perkhat tang bala isen e la biak lam le e hare habangi la bale e ngi haban le ya kabangi la jule le ble yo i te kom tahi ble habau pa e men sim ba khoi ben pentengan om de bu pentengan tang dak tin u pentengan ru de ki kam u pentengan de ki kam bakal pi sumari ka tin ke jong ble ong ye pi u ya sat na ta ka jong pi ada nga e sat na ta jong pi yo ka juba kat u jisu u ya sat na ta ka jong pi te kat no kala long lupa ka juba ka ba kraw men de na ma kata u ju ong kum no u ong ba kat ma ka ne ka jong pi ka ne ka jong ha amen namar balik namar ba u te u ni le mo u ya sat namar u la kular wa ngarang an duai kamu ada pi sumar u jisu ni duai la Peter mende bang asung serong na ai ke buram show play ba hap don kinong duai ni hap prothai namar baro kim kot chidu shata hap banya duai wei wei renga dei ke bri ke pan natto tang men shua bang ba shakri bahare u play kum ba shakri menta ngam judek phat duai ngaya khun hi bet te ngasung tho bang asumari ke tin jong play u jisu u ju ya sai nam ta chunga umta nong duai nam ta chunga mentai kimi ki ba duai nam ta chunga anta ki ong Kasyakri jong try tu ngini dua nam ta jong kahre hakapot ka bang sedang masyakri om tan nong ai mesin tang ginong pedram sudah tang ginong mentiu sudah mentagi pun kinong duai mencuah ka bang sedang kiong balabi kiong aklebit kiong bakala song shit bakakwa buram bakashukwa kiu kerdan jubor kumta om tan nong ai mesin mentagi pun nong ai mesin mencuah om tan hanre meno ya sat nam ta jonga ujisu ba ya sat ka bang ta jonga kan namar belai namar ba ngan sumari ki tin ki jong una ba kita kalau ka bakor do ba ngan sumari ka tin ki jong belai nang ta ba jing yo khalai ka tin ki jong belai ma jukran bor bor ka jo bagi ni pe chu ayu ka ba bu ka ong na ka ni hi ka jo kalam nong ka ni ka khat ka ba atlai ka ong kuno ka ong kani ka jingkula banyo it now play banyo jing it now play ka jingkula banyo jing it now play kong no ujisu le ko bat ulo ong ha u la daw no ruwi janga sumari itim janga teu tau pa janga on i ya u bat ngin ya wan ha u bat in ya sa bat amen la kular ba la dangin sumari ka tin ka jong ujisu play on ie jangi step lada play ie je pi o nam sya ye no ban keren persya e pi ngam judon kam ban le kumbang ala ong benda shipang ba katma kam de jong pi kade ke jong play katma kam de jong nga kade ke jong play ani thoi pi lada play ula ie je pi namar pa pi sumari ka tin ke jong play lada dan manu pen thot play ukta e gitu pi kan mau nem ya napal haba klem ai gitu ki ai singo hai gitu ki samla gitu ki jong David ki bala ya sumar hai ki jingri ki jong u pi ina mu ble u sho yu haji sho David ulam mu hi ban sho hi ki khon ki jong u ba ya uru hana ka abigail ka breu ka start bat kala let bandem ban bred hak ma jong u bat om na dei e ba u ble kwa e David ba un penyak ya nabal hoi kata ka di kuwei Henry kuwei ka di na banda ki khon ki jongka kim te be ai na mar le ma te Henry kuwei ru ka di ba uble kwa hi yang ni bangin siu kliang da ka basniu ka basniu uble kwa ni ba siu kliang da ka basniu namar kata uble unju kwa ni bangin le sniu ki brio namar kata pi inem unabal uble usho hi u lada ki brio ki le sniu pi pim dan kam ban tem mi ki pin dan kam ba pin le sniu ki ublei hiu le nam ta jong pi la da ublei wi ji pi ne pi ta ya pen mong makan manu benu ne kamu kadan ngejing ma ya ngale bon sin ublei udah pen ipau bakat ki bakta ya ngaki mensau ublei wakat ki pen thot ngejing ya ti jong ha kin sa mensau bat ki da mensau hiru
Kita nak kibri kau ketua dari nong eksud. Tang sulak keren sniwi kete. Kamu lajar ke bas sniwi Henry. Om day udah kumta, day boleh usok iki. Amen. Boleh usok ya kita kiba iet kijong. Tenamar kata lakular ya kan ni kejing iet. Bacisin boleh iet dan pi haba pi iet jadi no pi kuat man ai lekat badan. Dan nama ba iet. Wat apa deng kejing kerdo pi dan ai. Nama pasen syak kejing iet. Teu boleh jeng iet teu bom kerdo. Ubadan dot kak siap ka spa ka phau ka perthai barok away bar khai ka ni kejong boleh. Teu ai kejing nan kam kejong pi. Hau nok tin jom le tepes ngob har yang de hau try tun ai jing kuat kada no jome. Talaga ni sumari ka tin jom ble un ye phi bala un ye phi un ai bat ki jing dan kam ki jom phi. Balong no ngin ya wan bat ya jong sa. Bat haba ong ngin ni sno tho. Uble pa uble ko uble sim ko. Kita ki wan jong sa ba phi de tu kam la long ko bo. Uble le uble pa uble dan bo. Ukuru ubadan bor, mensimak kur ubadan bor. Kini lagi yang song sah apa jompi mano de balak bani le ipi. Dia na jom play ko ang bala play ulong hakal yang jompi mano de balak bani le ipi. Hoi ka perthai le se ka yi ba yang mawai. Harai upai bani tuan bandar ring ka bapi. Pikir na ya bu Elisha. Hawa ki wan gitu ki sipai Syria. Udu syakri ulang wow. Kat ni plak up de ki kulai paro saudang. Henry Elisha wong kuno aku try to penpet iki mak ki jong ubat uble ondal penpet uyo i penman ki fight penang de ki kulai ki yang benele daga khmat priu ki yo i kumba ngadan tamarwe Henry pet de ki khmat bakin jalan sim ka beneng ka don rekat pa kita ki ba sumai ka tin de jong bleng ka tin de jong bleng de ka syukran ka yo pi mo ba ka history ka story kam de ka long si sia na de kuai ka ban saki kata bakti ka jong ble haba ka kren ka le ru kete ni bri perkhat ka ta ka jinge thu khana kata ka bom la long hanre nga de bialanti bang la yi bhai ga jinglong ka jong ble ka jinglong ka jong ble kumbangi la ya kren menshim de yo shap hang ki tin ki jong ukres kumbangi la ya kren ba ka tin ki kot jong di ka perthai Kila ban ing mereka tin jom mereka kam ing dala ing ke yeng ni i ba ka bible te kam ing ni i ka tin ka jom ble ka long shisha ka ba phla atu kata te kumbang ong i phi ba ka long shisha kumta te namar kata la phi sumare ki tin ka jom ble ka long ka jing toy ka ba khra ba kam jukran kai ru ka tin jom try kam jukran kai hisin ba kala kren ka pendep ru Shisha tentang perkat kalong shisha perlah perkat cakap dia tu jom play. Kumno kikot jom perthai kirim no ne. Tangkat no yang kot jom perthai. Ni haban dia pulih dari kiwei lah haban dan thamai no mental orang kikna bidang yo pulih tu kot nim yo asyura mental ami de kita hanre ya kan ni nado meno dak kajuk ya pulih hanre hat mental ada thamai sa. Padum juga rebala ban pulih rendak ya kan ni. Dah pipuli makna si hajar sin runan dan balak ban kenal di kawai pakawai ke badan hang ni. Takkan ni hak pipuli si puli. Bat man bagi aji hikai rula daya kajuk makna ruka thamai. Kam long kumjuk, kam juren. Nabar kata kaktin jok boleh kalau si siapa bapla harai tang kato kat ni kiba pusan ni kata kiba perkat ni kata kiba nang pusan kan kiyo mari jing kurku nama boleh kinyoko kinget kikongo kikampak kijaman lah kesini hal jing kejong kiaman. Ini pencucu. Ini pencucu kejingjan bakin jablay kejing kular ya kejingjan bakin jablay yo anes kalau nak bakat nyau dekat nyau mentah kitip bagi eki baro kiba mela ai hanga kilong na be ulah kular ya kejingjan bakin jablay kawat yo jisu haba wan shine ke perthai kumbang ong hispa na ka ba hispa ureu breu hispa na ba hispa ureu blay Tidak pat kibong ngai bau deu blay. Hanrai ujisu ujuang baru udai ukun jong blay. Te kidon kibalong persya kata. Hanrai haba kiyo ipan kil ule iki kamba shibon. Amen. Ujisu ule shibon ki kamba. Ubsai kisah hajar ubsai kisan hajar bakunta ter bat iyo i ba kaja kita ki kamba bat kibriu kisang manyo i blay udan hajan jong amen. Kapan pau ida ka jingjan ka bakin joblay ngan ong ipi la pi sumari ting ka joblay
ki priu kin yo i ba ublei udan hajan jong pi amen yo i ba pleng kani ke priu pleng ni priu ublei udan kan ba ula de ban accident ade ban yak ru klan yak la de ban ja ka e ru klan ja na ba pleng ba ublei udan kan kembali i jisu udan kan ba pleng ka perteru ka yo i ya lakular kan ni ka jingjan ba tin jablengan ong ye pi la da ublei udan hajan jong pi ka jing sniu kan jai pi namar ma ute usumar ma ute uda ma ute uker shwaban ja ka ai bas sniu pi ka ha ban ya leng ba jong blei ka jingjan ba tin jablei ka long thek kumba ka tu ka siar ka kudok na mi khun siar ti la da wan usen ni da wan we ne ka tu kan pu ben kam yak ya la de tang ba yi khun te kan sumar ben pi na ngala jingi ngala jupet ye kini kisiar badang red khun pi wan penthut manu tu kan po bet kan ya da ri tu khun ti ka tu ka di tang kamarat ka ya da ti shu shim example pi la da ni don hajan jong ble te manu ten balaban kta yu ble na ma shwa ba kin kta ni ki haban kta yu ble te dan mu ki balaban kta yu ble te na mar kta la kulari ke ka jingjan ka ba kin jable ru ka ba ting ting ka bor jo ka mariang laban pom perthat laban kum tu hat dang ya lenti kadan ka tu ka landslide ka ba chu ha ki mau siang chu ha ki khando ki ini mu ka jing yak kum tu hari la da don ble nem kan don ka jing ya da ka ba ble ula an pelat ye pi ha ka tu ka por ma ble na ble udon ka por na ba ka jing em ba ka jing yak kam dan ha ka ti jong ni kam dan ha ka ti jong ka mariang ka dan ha ka ti ka jong ble Hadra kini ki pom dan ba ka ti ka jong ble ki dai kita ki bom sumah tek ti jong ble uble rubu e la pi e la ble na kim sumar e ka tin ke jong ble hre la pi sumar ka dan ka nong ka bakral pi la de ban yap ru pi nam yam pi nyap ha ka por ha ka yang ka ba biang ka ba kum ka jing bo bet ka jong ble om dei ha ka du ka ru kom men na ma ka dan kam ha ban gin yo ya ka ni ka jing jan ka ba kin jong ble uble nam sha e pi pen rai na ru la ki pen rai mom dei pin yo double kata ka buram bat kitu hi kin sawan ban penan buram mi pihak ko beges ni kembali kitu kibri ko nga oh mencuala mur phi ka bit te pleng bit magi mentai ki haban wat kelai na ban pha duai kitu hi bang oh kata ka bit hadin pe kyong penduai se anda kila yo khia anda ka jing jung ki ubling la plat ne jing jing ja so oh pleng ni bit magi ma phi klan bit ka bot ning kong ki penjak buram hadin ki haban penan buram men ko mai ujisu ki lai penyak halor ka ding penang ki lai sana penang Anda langsung langsung lami ke senam, lami ke lakat ke tempel, ladung ke perthai. Gila ya pendan buram. Oh, ni udah syakun jom lai. Kamu kapsa teh hak kata kajing penjab buram. Hi hak hi ban pendan buram amen. Nama balik, nama kajing jan ke bakin jab lai pinam yak kajing jab buram dah le ru amen. Di ini penkut dah kene kajing pen scam. Kajing pen scam ya kata ini pet Yohanes ningkong arlai. Yohanes ningkong arlai. Ko om kumno bad hak ni ngitet bangi itho ya u. Lada ni sumari ko hukum jomu. Kajing pen scam kalong ba lada pi ong bang ma itho ya u Jisu kadai tang lada pi sumari ka tien ka jong u amen. Lada pi ong mai tho yu Jisu phim sumar pa e tien ka jong u Jisu ka ta pila baklang. Ba lada phim sumari ka tien ka jong u Jisu e ka tien ka jong u blai. Ka pa phim i tho yu ba lada phim i tho yu pilong ki ba jinja sab e ba pilong kristan. Na ba phim i tho yu sab e ba pilong kristan ba phi klam sumari ki tien ka jong u. Sumar te u blai run pendat e di jing kular ki ba ulak ular. Amen. Tato beliau yo ban kurkhui pilang parot in ai mo ikak chin ke jong blai hallelujah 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 maybe e chungawan ban ai mo